ट्राइबल सेगा अभी नाम दुकान का नाम सर अभी तक मालिक लिखा ही नहीं, क्या करें। ये देखिए सर, उनका बुक है, पूरा ये बुक है सर का। आपका उनकी गाड़ियाँ चलती है। ये जो प्लेटफॉर्म नहीं बना नहीं, दुकान का नाम ये तो एक्सपोर्ट का हाँ पेपर। ये सर नाम कभी लिखा ही नहीं है। ऐसा मत करो ना, लिखना है तो कोई बात नहीं। हाँ सर बताइए। आज बंद करेगा ये दुकान। क्या क्या कागज अब ऑफिस में, हम लोग का ऑफिसर में सब डिटेल बता। हम सर क्या क्या अगर नहीं एक मिनट बात नहीं होगा नहीं आज हम लोग बंद करेगा सब पेपर। नहीं बता तो दीजिए नहीं मालिक को बताइए ना। नहीं, आप ही मालिक। नहीं बताइए सर उनको। नहीं तो खान के लिए कैसा बात करेगा यार, इधर हम लोग आया क्या? सर सुन, बात करने का टाइम नहीं है, सीधा हम लोग आपसे मांग रहा है ट्रेड लाइसेंस है कि नहीं इधर में? नहीं है ना, तो अंदर कर फिर बंद कर। और कल सब कागज पत्र सब फिट कर शिलोंग में आना ऑफिस। डॉक्यूमेंट्स है Chief Executive Member jong Khasi Hills Autonomous District Council uba penyat sing siem hakatayo beningkong unai wing arja ar paulai ula penlong ya kajing hiar jurep bakandet ya kayo majai ban letpet bat khanrahi dalade ki kot kisla jong ki babun kidukan jong ki bar jala ki balami kum kitit hakajing keran bat kilat pathai khobor uba penyat sing siem ula ong ba ulai I dala ki jong ki khmat ya kajing jale jong ki dukan bar jala ki balayat lat ya kajing betha jong council ban buat renti ya ka kendon an jong ka trading by non tribal act uba siem ulai thuru bawat la ki babun bha ki dukan ki bom shim lapli na kajing wan jong ki breu jong ka HADC ban talasi ya ki kot kisla jong ki habade ba kajing penyat ka jong ki ya ka kam khai pateng klam kajing bit na ka council hande ki katu ka nepat ki dukan ki balapli ki ba ulala ba kim don ya ki kot kisla ki babyang bat kumta la pha khang no bat ka council kan pharu da ki notice ha ka bakat ba kim patla ban penbyang ya ki kot kisla kin om patla satya ban pli UCM jong ka council ule thuru badang shan kala don ka jing betha na ka ying bishar badon buram jong ka Meghalaya High Court ban ai license khayi shaki sau pasau ngot ki barjala ki balatit jingkhang shaki ying bishar henry habbot ya ka kandon jong ka an bat omla satya ban ai license ya kinu ki barjala khlamda yo ya ka jing manjur na ki shnong ki raj bat hamajai haban yo jing manjur na UCM bat kat bom pat yo ya ka jing manjur en omla ban penthamai ya ka trading license bat kumju wat ya kitu ki ba penrung keteng thamai ki bakwa ya ki trading license uba penyat sing siem ulo ongru ba ka jingdon jong kinong khayi barjala hakani ka than kamdei tang kita ki sau pasau ngut henry ki don palat ki bombyang ya ki kot kisla ulo ongru ba kum ba ui hakani ka sngi ki babat ban penyat ya ka kam khayi pateng hamajai ki deibet ki bomdei ki khasi ha ka bana kalyang jong ka council kan omla ban I trading license lada kimdei ki brio ki bana ka jala Meghalaya namar ka jaga kalong senda bat kari Bangladesh uba penyat sing siem ulapan pauru ya kajing sengusi ban lap ba ya ka dukan la ai ha ka keteng jong ukhasi katba usyong bat up ya ka dukan ude udakhar habala kali to ket ya ki kot kisla ula ai pen ban da ka sernot ya syong tengah ba ula syong khai ka khasi bat ha ka keteng jong ka lok ula penyat ya ka kam khayi pateng ka jong uru uba siem ula ongru wat la kini ki dakhar ki yo lok da ki khasi kinong trei ki de bandon ya ka labor license bat la da kim pen byang ya ki kot kisla ka council kan sakhang ya kini ki dukan ka council kan sele ela ka jong ka kamram habe de bat ke e ka bakilalap bat syam bat ka council kan om syong klikti na syong that ban ailat ya ki brio banabar ban khayi na ka mai spa kham da yo ya ki kot kisla ki babyang na ka district council uba penyat ule thuru baki don tang kumba hanru phaungut ki police enforcement ki bapet ya kumba santali ke district ki bahap hapo uput usam jong ka HADC henry wat la ka taru ki police enforcement jong ka council hi kila tre shitom watla kidang duna bha bat kamdeiru ka basuk ban mare shathamri bhoi ban hiar sha border Bangladesh bat kiwei pat ki than na kalyang UCM ula ongru ba un om ai lai lut satya ba ki breu banabar kin shuan khayi ula ongru ba ki sau pu sau ngut ki nong khayi barjala ki balet ban ujor sha ka High Court ka council kan sapan syong nongrim lada ka ai kan ai ha ka nongrim ka badei ha ka ba ansapet kat kum ki kandon jong ka council bat na pedeng ki sau pu sau ngut
Ule thu ba arphau sangut ki de ki exporter bat arphau ngut ki de ki ba penyat ya ki khayi pateng bat ki we pat ki jat kam. Malik कब गया भाई तो सुबह गया सामने आ जाएगा मालिक का नाम क्या नाम के ini और कहाँ है देखा ऊपर ऊपर अच्छा ngimlap manu bade try dukan try jaka menurut basyong dukan ba ran ye kini ke business ni ba penyak kini ka kam business dan nakal yang bansi apan tak daka notice ka show cause notice yaki ba ladaki dang dot kam ya ka trade license bakin wan ban baki dang kwa ban khai kin hab ban buat ka kun ki ai kin don ka bala dan nakal yang ai sini sau sini kala de ban wan ni but nakamta kini ki namanta kini ki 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 petitioner ki balik support high court tu sauku sawut arpungut kidi ki exporter but arpu sawut kidi kini ki babu kini ki business fair ki bukan kini bitai but yakini ru ka syong hani impact menta penuh bangin exercise ya ki rules ki act ki jungi ki bangidon ki babiang hi ki kot sla sing impact akan penalty but nakaliang ka council ladangi hab ban ai ngin ai lor ka nongrim ni ladangi hab ban kentai tu ban reject ya ka trade license ngin reject lor ka nongrim ngin mla ban shu tang bala dan kanu ka jing ha mintai ka bangin sule kulma nama haba put de mangi ki ba thau ka ai mangi hi ni hab ban kam de ban penting ai ban boleh na padang kini persyang ban wan namar nakini ki south li arpo kideki exporter kamu exporter kim dan yang kadukan ani kidan tang ke office te yakini kim yo lat menta ban khai la kap tu kat miswa namar kim yo kot te kini ki arpo south li pak kidukan adang pa inspection menta pa lum ye ki detail nang mengintip sibet nakini ki balik file support akan nunggu ki bakli kat nusban rehajing syam jungi ki bobon ki khang baro skata ne ki khang tam tasni kata ngamtip henry na kalyang jungi ngin hap hiban ada ka notice sa hisien namangim tip kino ki badai try ki bakumno te namar takadaw ni hap le la ka jong ka exercise ki jungi ka kamram jungi ya ka bangin hap ban kendap te na kalyang ka discouncil sa hisien ai kublai terpang ya ke district administration DC SP SDPO sebelah dan lang magistrate sebelah dan lang ringkat ru bat nakal yang council kamtam EM in charge jongka taxation iba dan lang iba fantil ringkat bagi enforcement bagi officers gini aku lekar pang nanta jutit nanta hadin bang la keli ngala tokit bang neki samla hani neki trashnong hani habedi atu ka jingja ba la du no mensim jong samla lu syai hadin menglayu banyak keren bentang musuhku ba kita kibriu kibaya don bentang ha ketu ka jingja let's say kidang don te bat kim don let's say hangni kidon pak hakiwi pak kijaka wat ngiyo jingtip ba kila sedang sengyong sa hawai pat te ngala betha yaki ban ada ka jingko singi bat nakaliang ngajungi ngin le ke badan kam bat kumju ru ladalap le kita ki badan benta bat ngin ha marmar ban kem yaki bat kumju ru ha ka bede bat kanika jing penslow ba nakaliang jong sordar jong ka ilaka molong film la shimkya ya ka kam le se balik le ujor ya kata ngin up shodala poi ka jing ko bat ngisale ke badan kam la dari ban ngin khot ya u sordar molong ngin hapan khot ban keli ban inquiry ya kani nomor ba kani kadai ka kam yap pamem kadai ka bangi sukya du kata hadu benda du kawai ka mensim kam dai ka bakai te nganam syong thak bat nginam syong thak nginam syong kli ti hadu benda lap ikini ibriu bat ru ban penstom iki bat banle badan lada kiya bi an ki yo ki hat kamtam ki nong khi barjala
kan don ka jing ta ko mo piong ya ka yok ka kot ka yok ka kot ka de ka baar pat ka de ngimbu ya ka yok ka kot ngibu shwa ya ka jing shngan ya ka ri ka jung ka yok ka kot kan sawan hadin la dala shngan ka ri ka jungi lingba ka khai pateng lingba ka tre kam tre jam kamut kan sapwan hi ka taka yok ka kot te ngi sukhya bha habede bakani bangilap kumne but dangshen ru ngila yo economic executive committee bat mai menta ngimshim la shong thai masin shimti tang shitoyo ngila her shepo border block 2 nam taki shnong ki badan kumba arpu artali shethe banle penshngan ki wat hapadeng gajing sha penwit haki karbi te kani di kesenjaman kong baal ngila lek khandra trading license hayodu la lek shari boy district but natangi la wan chini but ngin sa pentip lanu ngin lek salashim toyo but nginem kwa ban pentip lupa but kidang bun ki jaka ki barjela ki kensngan bha ki ken kelut bha ban wan chini ban lek kalomon rei ai ba kin tip ba ngi nginem ai la ta hakani ka executive committee ba thmai mata tang hapo saubanai ngila la ban ban weng lani ban identify lani ban isu kinu ki jaka ki ba ki don kinong khi bar jela ki bam penbit penbiang ki kot isla bat kani ka jing bam bit bam biang ki kot isla jong ki em ka pen I ba ki yu rot bat ki ten ben ya ka ja nama jungi la dan sah ni po kicamati kan ka yo but nakaliang ka council ni lawan ringkat yang in charge jong ka taxation ringkat ki enforcement ki officers but ni nakaliang ka council ni penparu jingkemen mentas ni la yo ban pendap ban one checking inspection ni kini ki artili ki jaka tam ki jaka badan hapo haput India Bangladesh ta kadeka po shnong majai bat hangi chamati tingi ai kuble kerpang ya gajing ya dan lang jing senran lang nakaliang SDPO jong kasora civil division di SDO naka ai kuble kerpang ru ya ki samla jong kini ki artili ki kenhun sang bhala ka khasi students union bla mikmat dai president buat nakaliang ka HANM bla mikmat nakaliang finance secretary badai jong kini ka Southeast Khasi Hills tingi ai kuble kerpang ya kiru balai don lang bat mina du namajai hadu ni chamati te kuman shpun kemau ka jing wan jongi mentaru ban hersa hangi chamati kalong shibenta kumban kemau ya kawe ka jingja bangim dei ban klet halor ka jingsha shimno ekamensim balului jong wei samla ba naka kenhun seng halang KSU dang khendak na menta uta di samla lurshai nyota te kami hak kami kini ka jingja ya kabala sha penmensau bat hadu benda dukut kamensim hang ni hi kani ka yo ya kabaki la mi kini ki pelajar kita khar ki babun bat kila bom penmensau hadu benda klat no te kani kam pat shimla kelet na ka jimut jum khat jungi bat dei halor kini hi kimat ba kini ki samla ki wan ban long jelang na kamta ki babun ki daw de si ki issue ki bakta hija benreu habar khamtam baide ba khai khabar ka jing wan khai bi an jong ki bom dei ki trashnong bat ka ba ar pat ka jing wan tre bat buhai shnong de ki bom dei ki trashnong ka ba ki don kam let's say ya ka labor license bat ki we ki kot sla bat khamtam ru kini ki bon khai ki bom dei khasi ki don kam ya ka trade license te ka jing bom bit bom biang kini ki kot kisla ka ni I ba kalong thurmor ba kom rekam hakini ki han bat namak ka taw nakaliang jungi ni wan her mentas ni bat nakaliang jungi la batha ki officers jong ka council ki yo superintendent jong enforcement ki inspector badation ni ka than sini ka area baki deban one ban penlong ya ka regular checking but inspection hoi ni suthu bakum council ni mat chibun jing e sabe de baka jingdon ki staff le se ka manpower ni duna ba ni don tang kumban ru phongut tam e ki enforcement tingi dang tulot ba ka jing trekam de wala ka taru da kumnu ngin treshtom
ya kaba ngin shim kya habide kini ki mat ki ba kongsan ba kum council nginam ailat ba ki bar jela ki chuan ban yo rungkli dani ban yo ban le try ya ka khai ka pateng hangni bat ngi kenturu ya ki pa khasi ki jungi lada ki badan napok ka hima sora lani naka ilaka maulong bat nakini ki area nani na dong na khan siki para dok prasna mujungi lada ki don ya kasap seban khai ki don kasap ban net business ki di ban wan ban le try hari lajong ndai ban ailat ikiwe namar ba ngiru nginamla ban shule kumne hakiwe ki jaka jong shari nongwe ya kabale se ban shule bu tang iwe dukan rit ru singinamla ban yo tena so ba kentu ba ken ngin be ya kini dak bangin kini ya ka kam jongki